Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hadien ka jingïoh jingtip kaba bniah na ki tnat syntiat ha ka 3 tarik u Lber 2024, ki pulit jong ka Ri Bhoi District bad ki pulit CRPF jong ka 67 Battalion ki la pynlong ïa ka jingap ktem ha Lad Umsaw, ha kaba ki la ïoh bat ïa kawei ka trok kaba don ïa u number NL 01 AH 5853. Ha ka jingtalasi ïa kane ka trok katkum ki kyndon jong ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985, ryngkat ka jingdon lang jong ki nongsakhi, ki pulit ki la ïoh kurup 280 song u ganja uba don ka jingkhia kaba 4746.409 kilo. U Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi District, u Jagpal Singh Dhanoa, ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor u la ïathuh, hadien ba la kurup ïa u ganja, ki pulit ki la kem noh ïa u Babulal Sheikh uba la 48 snem, uba dei na ka jylla Maharashtra. Ki pulit ki la kurup ruh ïa kawei ka mobile phone Nokia bad ka SIM card Airtel bad ka pisa kaba 3760 tyngka na ka met jong u Babulal Sheikh. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki pulit ki la register case hapoh ki kyndon jong ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 ha Umiam Police Station, bad ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat ban lap ksai ïa kiba don kti ha kane ka kam shalan be-aiñ ïa u ganja. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.